Nga ainguh ïa U Blei ba sa shisien pat ha kane ka sngi nga la lah ïa kaban wanrah biang ïa phi kane ka jinghikai kaba nga la sdang naduh kane ka taïew, kaba naduh kane ka voice kaba nyngkong, kaba mut ban ong kane ka part kaba nyngkong, ka voice kaba 146, kaba nga la ai kyrteng ka jingkhuslai bad kumno ban jop ïa ka. Nga da ngeit skhem ba katto katne ka la long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad nga da ngeit ba kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi ba kumno phin sngewthuh ïa ka jingkhuslai, bad ba phin tip kumno ban leh ha ka jingim ka jong phi khnang ba phi lah ban jop ïa ka. Namar ki nongrim kiba wanrah na ka pyrthei, ki jinghikai kiba don na kane ka pyrthei, wat ki jinghikai pyrthei ki don shibun bah kiba hikai ban lait na ka jingkhuslai bad ban jop ïa ka jingsngewsih ïa ka jingim. Hynrei kita ki jinghikai baroh khoit kiba don ha ka pyrthei ki dei kiba u briew baroh hi u khuslai, wat uba hikai ruh u khuslai. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kaei kaba ka Baibl ka kren, U Blei u dei u bym don jingkhuslai. U Jisu u dei u bym don jingkhuslai, u bah ïa ka jingkhuslai jong ngi. Une u dei U Trai uba hikai ngi ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei ban pynsngewthuh ïa ngi ka jingkhuslai bad ban ai ha ngi ka lynti kumno ba ngin jop ïa ka. Namar ïa ka jingkhuslai dei tang U Blei hi uba lah ïa ka ban ïarap ïa ngi ba ngin jop ïa ka. Ym don briew ha ka pyrthei ba lah ban jop ïa ka. Nga uba kren ha kane ka por, nga uba kren ïa phi, uba hikai ïa phi ruh ha kane ka por, ki don ki por ba ki jingkhuslai ki wan ïalem, ki jingsngewsih, ki jingsngew noh mynsiem, ki jingduh jingkyrmen ki wan ha ka jingim. Hynrei haba nga tip ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, bad haba nga sngewthuh ïa ka jingpynpaw ka jong U Trai na ka Baibl ïa ki nongrim kumno ba ngan jop ïa ka jingkhuslai, ba kata ka la pynlong ïa nga ba ngan sngewthuh kumno ba ha ka jingim jong nga nga la lah ban ïaid mynta la katto katne phew snem ban jop ïa kane ka jingkhuslai. Bad namar kata ka daw nga kwah ba ngan kren ïa kine ki nongrim ba nga lah ban ai sha phi ba phi lah ban ïoh mad lang ïa kajuh ka jingjop lane kajuh ka jingkyrkhu haba ka jingkhuslai ki wan ïaleh ha ka jingim ka jong phi. Phi, ka jingkhuslai, kumba nga la kren ha kane ka voice kaba 146 kaba la dep, nga la ong ïa phi ba ka jingkhuslai ka dei ka tynrai jong ka jingsniew baroh ha ka jingim. Lada phin ïit bha, lada phin ngam jylliew, lada phin peit bha ïa la ka jong ka jingim, nga kwah ngan ong ïa phi, baroh khoit kaba u briew u ïakynduh ha ka jingim ka sdang na ka jingkhuslai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ai phin sngewthuh ïa kane, balei ngi donkam palat ïa U Blei ha ka jingim ha kine ki sngi kiba khatduh. Namar katba kane ka pyrthei ka nang bun kam, katba kane ka pyrthei ka nang dap da kiei kiei, ki briew ki nang ïa beh, ki ïa mareh, nangta baroh baroh ngi hap ïa ka ban ïakhun ban ïaleh ka competition, lane kata ka jingïaleh ka la nang jur nang jur, ngi nang ïa beh ïa ka spah, ngi nang ïa beh ïa ka jingnang jingstad, ngi ïa beh ïa ka bor, ngi ïa beh ïa ka burom. Nangta de ngi ïakhun ngi ïaksaid, ki briew kim don por, nangta ki ïa mareh shaneng sharum. Phin lap ki briew, ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ka long busy, ki briew mynta ki klet bieit. Bad nangta de ki briew mynta ki don ha ka jaka kaba ki poi, ha ka jaka kaba ki, mo, ka ban khia ïa ka jingmut jingpyrkhat. Bad khlem da sngewthuh ngi mareh sha kiei kiei kiba kata ka jinglong jingim jong ngi ha kaba khatduh phin sa shu kut ha ka jingthait, ha ka jingïa, ha ka jingtlot jong ka jinglong briew. Bad phin lap ha kaba khatduh kan wan ka jingkhuslai. Bad ynda haba ka ban ka jingkhuslai, ka jingnang jingstad kam lah ïarap ïa ka jingkhuslai. Ka jingdon spah kam lah ïarap ïa ka jingkhuslai. Kiei kiei kiba phi ïoh ha ka jingim kim lah ïarap ïa ka jingkhuslai. Namar nga ïohi uba riewspah tam hangne Shillong ba nga la ïakynduh, kham bun ki briew kiba don ba em, kiba nang mystad, kham bun hi kiba ngop pynban ha kiba bun ki depression lane kita ki jingban khia jong ka jingkhuslai. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba lada phi kwah ïa ka ban lait na kane ka jingkhuslai, nga kwah phin sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban kren. Namar ka jingkhuslai ka dei ka tynrai jong ka jingsniew baroh. Ba lada ngim tip kumno ban leh ïa ka lane ban jop ïa ka, kan ïalam ïa ngi sha kiei kiei kiba ngin poi wat sha ka ïap khlem por. Ngi lah ban poi sha ka jaka kaba ngin shu ïap khlem dei por, ka khlem pat dei ka por, ngin shu pang khlem dei por. Ngin shu ïakynduh ïa ki jingjia kiba sngewsih ïa ka jingim lada ngim jop ïa kane ka jingkhuslai. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi na kane ka Baibl, ïa kaba nga la pynleit jingmut bha ïa kane naduh ki bun bun snem mynshuwa, kumno ban jop ïa ka jingkhuslai. Nga kwah phin da sngap bha ïa kane, ngan kren kumba ka dei ban long, kumba ka jia ïa ka jingim jong nga, bad kumba nga ïohi ïa ki briew na ka Baibl, kaei ba U Blei u kren nangne na ka ktien ka jong U Trai, ngan pyni lut ïa phi mynta ka sngi. Phi, kaba nga shem ma nga ba ka jingkhuslai ka dei ka bym lah ban kiar. Ka jingkhuslai ka dei kaba wan ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew. Ym don ba lah ban lait na ka jingkhuslai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, da ba ki don ki jingjia kumba nga la kren mynta kine ki sngi, ba ka jingkhuslai ka wan na ka pop, ka jingkhuslai ka wan na u Soitan, ka wan na ki jingjia sawdong, ka wan ruh na ka jingbymngeit. Ki jingkhuslai ki wan na ka jingim jong u briew, phim lah kiar. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi kumno phin leh ïa kane ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong phi haba ka wan. Ngan ym batai ma nga, hynrei ngan pyni ïa phi na ka Baibl ban pynsngewthuh ïa phi kumno phin jop ïa ka jingkhuslai. Kaba nyngkong eh ka point jong nga kaba ngan kren bad dei hangne lehse ngan kren bad nga ngeit tang kane ruh ngan ym lah ngan pyndep mynta ka sngi, namar ngan wanrah ïa phi bad ki nuksa na ka Baibl. Ngan pyni ïa phi ka jinglong jingim jong ki briew jong Blei kiba ïakynduh ïa ki jingjia kiba ki dei ban khuslai, hynrei kumno ba ki jop ïa ka. Na kata ka daw nga kwah phin sngap ba kumno phin jop ïa ka jingkhuslai. Ka mat jong nga lane ka nongrim kaba nga kwah ngan kren ïa phi kaba nyngkong tam mynta ka sngi ka dei, ban jop ïa ka jingkhuslai phi dei phin tip ba ka jingkhuslai lane ka jingkhuslai ka dei ka jingjied jong nga bad jong phi. Da bat bha ïa kata ka ktien, ngan ong biang shisien. Ka don ka bor ha ka jingjied, ka choice ba ong ka ktien English, ka jingjied jong nga bad jong phi. Phi, ka jingkhuslai ka dei ka jingjied jong ngi. Phi lah ban jied ïa ka jingkhuslai ne phi lah ban jied ïa ka jingkmen ha ka jingim. Phin ym sngewthuh, ngan pynshai ïa phi mynta ka sngi na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi, haba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, u tip ba ka pyrthei ka dei kaba jynjar. U Jisu u ong, ha ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar, hynrei nga nga la dep jop ïa ka pyrthei. To long shlur, nga nga la dep jop ïa ka pyrthei. Ong U Jisu u tip ba kane ka pyrthei ka dei kaba jynjar, ka dei kaba dap tang da ka jingkhuslai. Hynrei nga kwah ba phin sngewthuh, haba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, u ai ha ngi ruh ïa kane ka bor, ka mon jong ngi, ka jingjied jong ngi. Phi, ngam kren ïa kane ki briew pyrthei, ki briew ki bym pat pdiang ïa U Jisu Khrist. Nga kren ïa phi kiba la pdiang. Lada phim pat pdiang ïa U Jisu, phim pat ngeit ïa U Jisu Khrist, phim pat aiti la ka jong ka jingim, nga kwah ngan ong ïa phi, phin ym jop ïa ka jingkhuslai. Hynrei kaba nga kren mynta ka sngi ka dei wat ïa kito ki briew kiba la ngeit Jisu, kiba la pule ïa ka Baibl, kiba la shakri U Blei, kiba la ïalap, kiba la kren ruh, kiba la shim bynta ha ka kam U Blei, ka jingkhuslai ka ban ïa ki. Bad ynda ka ban ïa ka jingkhuslai ka jingim jong u briew, u briew u long paralyzed, u long kumba ïap shiliang, um don bor, namar ka jingkhuslai ka ktah ïa ka jingmut. Bad ynda ba ka jingmut ka wan, kan ïathuh ïa phi, ynda ba ka la teh mraw ka jingkhuslai ka jingmut, phin lap uto u briew um lah leh ei ei, u long paralyzed, um don bor, um lah ban leh ei ei ruh, ban trei ban ktah um smat shuh. Ka jingim jong u ka la long ka bym don jingkyrmen shuh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por kynmaw, haba U Blei u thaw ïa u briew, u buh bad kane, bad kata ka dei, u buh bad kata ka bor kaba ngi lah ban jied ïa kaba bha bad kaba sniew, ka bor kaba ngi lah ban jied ïa ka jingkmen bad ïa ka jingsngewsih, ka bor kaba ngi lah ban jied wat ïa ka jingïap bad ïa ka jingim, ong ka ktien ka jong U Trai. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba ka jingkhuslai ka dei ka jingjied. Balei nga ong kumta, ngan sa pyni ïa phi na ka Baibl kham bun. Phi, ngan pyni ïa phi, namar ba nga leit snoh briew bun, namar ba nga shait hap ban duwai ïa ki briew kiba don tang ka jingkhuslai. Man la ka por nga shait wad na ka Baibl ban ong, Trai, kaei ka nongrim ba ngan hikai ïa ki briew ba kin lait na ka jingkhuslai? Nga sngew lyngngoh ba haba nga pule na ka Baibl ngam shym ïohi ba ka Baibl ka hikai ïa ngi kumno ngin leh ba ngin lait na ka jingkhuslai. Ka khlem ong ïa ngi. U briew pyrthei ban lait na ka jingkhuslai u ong dih da ka kiad. U briew pyrthei ban lait na ka jingkhuslai u leit shang pyrthei. U briew pyrthei, ynda haba u briew bym tip ïa U Blei, ynda u kwah ban lait na ka jingkhuslai, u pynlap miet ïa lade da kiei kiei ki jingpynbyrngia ha kane ka jingim. Hynrei kata ka long temporary lane ka long tang shipor. Ka jingkhuslai ka wan beit ïa u briew, phim lah ban jop shirta ïa ka. Hynrei ha kane ka Baibl ynda nga pule nga lap ba ban lait na ka jingkhuslai, U Blei u khlem buh ïa ngi kano kano ka lad. Kawei kaba nga ïohi na ka Baibl ka dei pynban ba U Blei u ong kumne. Da phi pule na ka Salm kaba 37, phi lap ïa kane ka Salm kaba 37, mar syn sdang u ong kumne: Wat pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew, lymne wat bishni ïa kiba leh bymhok. Da phi pule kane ka ktien u ong biang wat pynkhuslai. Phi, kane ka ktien u ong, phin pule lynnong kaba 7, u ong shongthait ïa U Trai, ap sha slem ïa u, wat pynkhuslai ïa lade. Kata ka dei kaba u David u ong ha ka Salm ka jong u kaba 37. U ong wat pynkhuslai. Peit, ngan da pynshai ïa phi. Da phi pule na ka ktien ka jong U Blei, phi lap na u Mathaios ha ka Testament. Kynmaw ka Testament kaba rim ka ong wat pynkhuslai ïa lade. Ha ka Testament kaba thymmai da u Jisu u wan, u ong kumne u Jisu ha ka lynnong kaba 6 dkhot 25 u ong, wat khuslai ïa la ka jingim. Da phi pule hangne u ong, kaei ba phin bam, kaei phin dih, namar ka met jong phi kaei phin kup, u ong wat khuslai ïa ka jingim. Kata ka dei ka jingong jong u Jisu. U ong ka dkhot kaba 31, namar kata wat khuslai. Phin da pule shuh shuh na ka Baibl phin lap ba u Jisu u ong ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, ngeit ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Phin da pule na ka Baibl, u Jisu u ong wat khuslai. U David u ong wat khuslai. Da phi pule na ka Baibl, sngap ngan pyni shuh shuh ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Phi pule ïa u Paul, kumno u ong u Paul ïa ka jingkhuslai. Phi pule ïa u Paul na ka shithi sha ki Philippi. Sngap ha nga, phin ïoh jingshai mynta ka sngi. Da phi pule ïa u Paul na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 6 u ong wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Da phi pule shuh shuh nangne, phi lap ba wat u apostol Petros, da phi pule u Petros u ong ïa kine ki ktien. U Petros u ong kajuh ka ktien. Da phi pule ka shithi sha u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba 5, da phi pule ka dkhot kaba 7, u ong bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh. Phi, nga la pyni ïa phi ba u David u ong wat khuslai, u Jisu u ong wat khuslai, u Paul u ong wat khuslai, u Petros u ong bret ïa ka jingkhuslai. Na kata ka daw, ynda haba nga ïit na ka Baibl, nga ong Trai, ynda haba ki briew ki wan ban phah duwai ba ngan ïasyllok ki, haba ki khuslai, haba ki jia ki jingjynjar, haba ka jingsngewsih ka wan, kumno Trai, nangno ngan pule na ka Baibl? Nga pule nangne na ka Salm, nga lap ba U Blei u ong wat khuslai. Nga pule hangtai u ong wat pynkhuslai, nga pule hangtai ïa u Jisu u ong wat khuslai. Phi pule nangto na u Paul u ong wat khuslai kaei kaei ruh. Phi pule ïa u Petros u ong bret ïa ka jingkhuslai. Na kata ka daw, haba nga kren ïa kane, nga kwah ba phin da ïoh ïa ka tynrai jong ka jingmut jong ka. Da phi ïit bha ïa kane ka ktien kaba ong wat khuslai, wat khuslai, wat khuslai. Bad ba ong bret ïa ka jingkhuslai, u ong to phin bret noh ïa ka jingkhuslai jong phi baroh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka don kane ka nongrim kaba nga kren ïa phi ba ka jingkhuslai, pleng nga lap ha ka Baibl, ka dei ka jingjied ka jong nga bad ka jong phi. Haba ong wat, kaba mut kumne, lada phi ñiah kali ha surok, lada u ong no entry lane wat rung nangne, ka shong ha ka jingjied jong phi, la phi rung ne phim rung. Da phi rung phin shah kem, da phim rung phin lait. Lada la pyni ïa phi ïa kaei kaei kaba ym dei bad ïa kaba dei, ka shong ka jingjied jong phi. U Blei um lah ïa kaban weng ïa ka jingkhuslai na ngi, namar u la dep ai ha ngi ïa ka jingpynim, u la buh ha ngi ka jingkmen ka jong U Trai, u la ai ha ngi ka jingpynim. Phin da pule nangto na ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, phi pule na ka dkhot kaba 4, u ong, nga ong pat ha phi to ïa kmen, bad sa shisien pat nga ong to ïa kmen. Phi, ynda phi pule bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka jingkhuslai bad ka jingkmen ka dei ka jingjied. Da bat bha ïa kata kaba nga kren ïa phi. Ka jingkhuslai bad ka jingkmen ki dei ka jingjied jong ngi. Haba ka Baibl ka ong wat khuslai, haba ka ong wat, nga kwah phin da bat bha ïa kata ka ktien. Ka ktien wat ka mut ba U Blei um leh da lade, u ai ha ngi ka bor ba ngi lah ban jied. Hato ngin khuslai ne ngin nai khuslai? Ngan ai phi ka nuksa ne. U ong ne wat khuslai namar ki nongleh sniew, teng teng phin da shah kren sniew, teng teng da ki briew ki kren sniew. Uto ba kren sniew u hun, u kmen, u ïaid, u shad kmen, u bam, u dih, u koit, u khiah. Hynrei ito i ba shah kren, namar ba ka rung kato ka ktien, i jied ban khuslai ïa kato ka ktien kaba i shah kren. Phin lap kato ka jingkhuslai kaba phi jied ha ka jingim, ba phin khuslai namar ba phi shah kren, ka pynlong ïa phi ba phin shong ka jingkhuslai, ba ka shu ban sa kato ka jingkhuslai. Phi ïa, phi khuslai, phi thiah, phi khuslai, phi im, phi khuslai, phi shu ktah sa ito i jingkren jong ki briew ba phi khuslai. Balei phim leh ïa kane ka ktien jong U Blei ba ka Baibl ka ong nai khuslai, wat khuslai, la kren sniew briew, da u leh sniew phi nai khuslai. Lada phi la don ïa U Jisu Khrist, phi la don ïa U Blei ka jingim, balei phi jied ban khuslai? U mat ïa kren u briew ka jait pa ka jait ïa ka jingim ka jong phi, ïaid shakhmat pyneh ïa ka jingshalong mat jong phi. Ïaid shakhmat, ngan ong ïa phi da ka ktien kaba kham eh mynta ka sngi. Wat ailad, kaei kaei ruh kan pynwit ïa phi ïa ka jingim ka jong phi. Nga la kren shisien, nga shait sngewtynnat, nga kren ïa kane ka ktien, nga shait ong, lada phi ïaid ha surok, lada u ksew u wiar ïa phi 4-5 tylli, Lada phi lap miet ban ïa kawang maw, ban shim ïa ki maw, ban kawang maw ïa u ksew, ngan ïathuh ïa phi, phin ym poi shano shano ruh, phin shu sahkut ha kato ka lynti ïaid. Lada phi kwah ba phin ïaid ban jop ha ka jingim ka mat ïa wiar uto ka ksew, phi ïaid beit shakhmat ban ïohi uto u ksew un ym bud sah ïa phi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ngi lap miet ka ïa kawang maw ïa ki ksew. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, mat ïa wiar u ksew, phin nai kawang maw, nai sheptieng ruh, ïaid beit shakhmat. Ym ju lei lei, Blei un don ryngkat bad phi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Wat nym pynkhuslai ïa lade namar jongno jongno. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Wat leit shah ïa ka jingkhuslai ba kan ïoh tynrai ïa ka jingim ka jong phi. Jied ban nym khuslai, namar ka jingkhuslai ka dei ka jingjied. Nga la pule bha na ka Baibl. Nga la pyni phi, u Jisu u ong wat khuslai, namar ngan pyndap beit ïa phi, ngan pynbiang ïa phi, ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan ïai don bad phi. Haduh ban da wai ka pyrthei ngan long lem bad phi, ong u Jisu ïa kata ka ktien. Teng teng ngi dang khuslai hi. Ka don ka por kaba u briew u khuslai kulmar kiei kiei. Phin lap ki briew shu, uba khlem don ei ei ban ong ruh u ong ni thait. Phin lap teng teng ki briew ki ïoh lut na dong sha dong, shong ha ka kali ki ong ni thait. Namar ngim don ktien, ngim don na kawei pat, ngi shu jied beit ni ban shu ud beit man la ka sngi. Nga kwah ba phin ym ud, phin ym khñium palat, naduh dang khie haduh ban da thiah phi dap tang ka ktien khñium. Phim ju nang satia ïa ka ban jied ban ainguh, ban jied ban kmen, ban sngewnguh ïa U Blei. Phi jied ïa ka ban khuslai, lada phi jied ban khuslai, phin khuslai. Dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan da pyni ïa phi ïa kane ka khyllipmat. Sngap ba ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, bad ngan pynshai ïa phi ki katto katne tylli ki lynnong na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi, ha kane ka Baibl, uwei na ki briew jong U Blei uba nga shait sngewtynnat ïa ka jingkhuslai ba u leh kumno haba u ïakynduh ïa ka jingeh. Nga kwah ïa phi mynta ka sngi phin sngap bha ïa kane. Namar kane ka dei ka jingrwai kaba ngi shait ïa rwai. Ka dei kawei na ki jingthoh ruh kiba sngewtynnat. Phi, u Habakuk, uwei na ki prophet ka jong U Blei ha ka Testament kaba rim. Une u briew u im ha ka por ba ka jaitbynriew Israel ka phai dien U Blei, ka jngai, bad U Blei u mut ban bishar ïa ka jaitbynriew Israel. Bad u duwai ha khmat jong U Blei na ka bynta ka kam ka jong U Trai, u duwai ha khmat jong U Blei na ka bynta, ma na ka bynta ka jaitbynriew Israel. U im ha ka pyrthei kaba kat shaba u phai u ïohi tang ka jingeh, u im ha ka por kaba kat sha kaba u phai u ïohi tang ïa ka bymlong. Bad u sa kren ïa kane ka ktien ha ka kitab Habakuk, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17. Sngap ngan pule. Kane ka rukom kren ka jong u Habakuk ka long ha ka rukom jong ka jingrwai, ka long ha ka rukom jong ka poetry. Bad u ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule. Habakuk ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17 ter ter, sngap ngan pule, u ong: Naba la un ym phuh syntiew u dieng dymbur, lymne un ym shemsoh ha ki dieng waiñ. Ka jingminot jong u dieng olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ki jingker, bad kin ym don masi ha ki sem. Nga kwah phin da bat bha ïa kata kaba nga pule. Ba u Habakuk hangne u ong, la ngam don, ngam ïohi ba u dieng dymbur u phuh syntiew, ngam ïohi ba u dieng olib ruh u, u dieng waiñ ruh u don soh, ngam ïohi shuh ba u dieng olib un mih jingseisoh, ki lyngkha ruh ki la duh lut, ka langbrot ruh ka la duh lut, ka masi ruh ka la duh lut. Kaba mut haba u kren ïa kane, u kren ha ka rukom jong ka jingrwai, ban duwai sha U Blei, ban ïathuh sha ka jaitbynriew Israel kum u prophet, ban ong kumne: Nga peit sha lum ruh ym don ei ei shuh ka jingïarap. Nga peit sha pynthor ruh ym don ei ei shuh kaba ïarap. Nga peit sha kamon ruh ym don ei ei shuh kaba don jingkyrmen. Nga peit sha kadiang ruh ym don ei ei shuh kaba don jingkyrmen. Lehse phi la shakri U Blei haduh mynta ka sngi. Lehse don na pdeng jong phi katba nga dang kren hangne ruh, phi don ha kaba kum kata ka jaka. Phi peit sha ki kmie ki kpa ruh ym i don jingkyrmen. Phi peit sha ki khun ki kti ruh ym i don jingkyrmen. Phi peit sha ka ïing ka sem ym i don jingkyrmen. Phi peit sha ka ïoh ka kot ruh ym i don jingkyrmen. Phi peit ïa ka jingïadei ka jong phi ïa ïing ka sem ruh ka la pra lut. Phi peit na ka liang ka jingkoit jingkhiah ruh lehse kam don ei ei shuh. Kat sha kaba phi phai, phi ïohi sa tang ka jingeh suda. Bad phi ïohi ka jingdum suda kaba kah ïa phi. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Habakuk ruh u poi ha kaba kum kata ka jaka. Bad dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba phi hap ban sngewthuh ïa kane ka ktien, ym dei ba nga shu kren ïa ka, nga da sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Ba pleng ka jingkhuslai ka dei ka jingjied jong ngi. Phi, u Habakuk u don ha kane ka jaka ban ong noh kumba ong i Khasi, shong ruh jhieh, ïeng ruh kynduh, kaba mut ym don jaka shuh, phin phai shano shano ruh ym long. Hynrei kaei kaba nga ïohi na u Habakuk ne, wat lada u ïohi bym don lad shuh ka jingim, pynban u dang ong ïa kane ka ktien kaba nga shait sngewtynnat, u ong, pynban, ha ka dkhot kaba 18 u buh ïa ka ktien pynban, ha ka ktien English ka ong, "Yet I will rejoice." Ha ka ktien Khasi u ong, pynban ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga, te un pynlong ki kjat jong nga kum ki jong ka skei, bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka kiba jrong jong nga. Ai kane ka ktien kan hiar sha ka dohnud jong phi mynta ka sngi. Ai kane ka ktien kan long ka nongrim ïa phi mynta ka sngi. Da phi jied ïa kane ban leh, phin ïohi U Blei ruh un sngewbha ïa phi. Ka bor jingdum ruh kan kynriah, ka jingdum ruh kan phet noh na ka ïing jong phi. Bad phin ïohi ka jingkmen kan kyrsoi biang na ka dohnud jong phi. Nga la ong ïa phi, ka jingkmen ka don na ka dohnud jong phi. Haba phi pdiang U Trai, hynrei la tyllep noh ïa ka jingkmen namar ba phi peit sawdong, phi ïohi tang ïa ka jingduh jingkyrmen. Hynrei u Habakuk u ong, wat la ngam ïohi ei ei shuh sawdong jong nga, hynrei ngan ym jied ban khuslai bad ban pynkhuslai ïa nga da kine ki jingduh jingkyrmen baroh. Hynrei ngan jied ba ngan leh kmen, ngan shad kmen ha U Trai. Kata keiñ ka dei ka nongrim kaba nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi. Jied ban leh kmen ha U Trai. Jied ban kmen ha U Trai. Wat leit kmen ha ka pisa, wat leit jied ban kmen ha ka bam ka dih, wat leit jied ban kmen ha ka riam ka beit, wat leit jied ban kmen ha ka tiar ka tar, ha ka kali, ha ka ïing ka sem, wat leit jied ban kmen ha ka jingnang jingstad, wat leit jied ban kmen ha ka briew ha u briew. Jied ban kmen ha U Trai. U Habakuk u ong ne, pynban ngan shad kmen ha U Trai, ha U Trai. Balei u ong ïa kata ka ktien? U ong ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Phi, ngan pynshai ïa phi kane ka ktien. Jied ban kmen ha U Trai. Phi khlem, phi lah phin duh lut baroh khoit ïa ka jingim. Sngap ba ngan ong ïa kane ka ktien. Phi lah phin duh lut baroh khoit, phi duh lut ka burom, phi duh lut ka reputation jong phi, lehse kata ka image jong phi. Phi duh lut ïa kata baroh khoit, kata ka jingdon burom jong phi, kata ka, ngan ong ïa kata ka nam ka burom jong phi kaba phi don ha ka jingim. Lehse ka la sniew lut ki briew, ki la rkhie beiñ, ki la kren beiñ ïa phi. Namar phi don ha ka jaka kaba eh, ka jingim kaba kulmar ka jingim. Hynrei lada phi la shem ïa U Trai, phi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïohi, nga la pyni ïa phi mynta na kane ka ktien ka jong U Blei, ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba ka don ka bor ka jingjied jong nga bad jong phi. Ka power of choice. Kata keiñ ka bor jong ka jingjied kaba nga kwah ba phin sngewthuh ba u Habakuk ne lada u jied ban khuslai, un jin da la khuslai. Kan jop kane ka jingduh jingkyrmen. Un poi ha ka jaka kaba un ym lah ban long u prophet uba long uba jop. Hynrei phi ïohi hangne u Habakuk u tip ïa kane ka nongrim, u ong, ban ïa kaba nga jied ban khuslai namar ka jingduhnong jong nga, pynban ngan jied ba ngan shad kmen ha U Trai U Blei jong nga, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Bad u ong ïa kine ki ktien, u ong, U Trai keiñ u long ka bor jong nga, bad u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ka skei, bad u pynïaid ïa nga ha ki jaka kiba hajrong. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka khyllipmat. Nang ban, nang ban, nang ïa kata, da nang bha ïa kane. Wat leit jied ba phin khuslai, balei phim ong, Trai, nga ainguh ïa me ba wat lada nga duh lut baroh khoit ïa ka jingim, hynrei ngam duh ïa me, Trai. Nga duh lut baroh ka spah ka phew, nga duh lut baroh khoit ka burom, ka dur ka dar, baroh khoit kaba nga don ha ka jingim, lehse nga duh lut baroh khoit, hynrei Trai, ngan jied ba ngan kmen namar nga khlem duh ïa me, ngan ym duh ïa ka jingpynim, ngam duh, Trai, ïa ka bneng, ngan ym duh, Trai, ïa kata ka jingim bymjukut. Na kata ka daw ngan jied ba ngan kmen bad U Trai. Namar lada phi jied kumta, u Soitan u duhnong. Kynmaw, nga la ong ïa phi ba u Soitan u dei u tynrai jong ka jingkhuslai, mo, u Soitan u dei u nongwanlam ïa ka jingkhuslai. Namar haba ka don ka jingkhuslai, u Soitan u don hangta. Haba don ka jingkmen, U Blei u don hangta. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka khyllipmat, phi, ka jingkhuslai ka dei ka jingjied. U Habakuk ne u jied ban kmen, u jied ban leh kmen, u jied ban rejoice, ban leh kmen. Namar ka jingkmen ka dei ka bor, ong u Nehemiah. Ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ïa nga. Wat ju jied ba phin khuslai. Nga tip, lada phi jied ban khuslai, phi don beit ka daw. Phi peit sha u lok jong phi, phi don ka daw ban jied khuslai. Phi peit sha ka lok jong phi, phi don ka daw ban khuslai. Phi peit sha ki khun ki kti, ki don ka daw ban khuslai. Phi peit sha ka ïoh ka kot, phi don ka daw ban khuslai. Phi peit sha ka jingkoit jingkhiah, phi don ka daw ban khuslai. Phi peit sha ka jingshakri, phi lah ban don ka daw ban khuslai. Phi peit sha ka kam ka jam, sha ka kamai kajih, sha kiei kiei, ka lah ban don ka daw. Phi peit sha ki briew, phi peit sha ka pyrthei, ki lah ban don ka jingkhuslai. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, nai peit shata baroh khoit. Nga kwah phin peit sha u Jisu Khrist uba long u nongpynlong, u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi. To ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Phi sngap ba nga la pyni ïa phi ba ka jingkhuslai ka dei ka jingjied jong ngi. Jied ban kmen. Ngan da pyni ïa phi na ka Baibl, phi da phi peit bha na ka ktien ka jong U Blei. Ngan buh sa kawei ka ktien na kane ka por. Jied ban kmen. Lehse ngan buh ne jied ban ainguh. Teng teng phi ngi ka jingbym ainguh, ka jingbym sngewnguh, ngan buh da ka ktien. Ka jingbym sngewnguh, nga nud ban ong ka dei kaba pynsngewsih tam ïa U Blei. U Blei um lah ban ïaid bad u briew bym sngewnguh. Nga la ju ïohi ki briew ki bym sngewnguh ba ki im beit tang ha ka jingkhuslai. Lada phim sngewnguh, phin ym don jingkmen. Nga ïohi don ki briew kiba ïoh ei ei na U Blei, U Blei u kyrkhu ïa ki. Hynrei ki klet noh bad kim sngewnguh, bad dei na kata ka daw ki leh kumno, ki khuslai noh ïa kaei pat kaba ki khlem ïoh ha ka jingim. Mynnin ka sngi ki ïoh ka kam bah na U Blei, hadien sa shisnem pat ki khlem ïoh shuh ka kam bah, khuslai noh, klet noh ïa katu ka kam bah ba U Blei u leh, phi khlem sngewnguh ha ka jingim. Phi khlem peit bha naduh mynshuwa haduh mynta kumno phi long, kumno U Blei u ïada ïa phi, kumno U Blei u sumar ïa phi, kumno U Blei u kyrkhu ïa phi, phi khlem ïohi, phi ïohi tang ïa kaba sniew, tang ïa kaba ym dei. Bad kata ka pynkhuslai ka jingim jong phi, hynrei lada phi jied ban sngewnguh, balei phim ainguh ïa U Blei, phi ïoh ban bam ka ja. Ngan ong beit da kata ka ktien. Ngan kren naduh kaba rit. Balei phim sngewnguh ïa U Blei, phi ïoh ban dih ka um? Bad balei phim sngewnguh ïa U Blei ba haba phi dang lah ban khie mynstep? Balei phim sngewnguh ïa U Blei ba phi dang lah ïa kaba phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei? Balei phim sngewnguh ïa U Blei ba phi dang ïoh ka lad ban duwai, ban ïakren bad U Blei? Balei phim sngewnguh ïa U Blei ba phi dang ïoh shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim? Phi dang don ki kti ki kjat, phi dang lah ban ïaid ban ïeng. Balei phim sngewnguh ïa U Blei, phi don ki khmat ba phi lah ban peit, phi don ki shkor phi lah ban ïohsngew? Don ki briew ki bym don kita. Phim tip, don ki briew kiba khñium, kiba dap tang da ka jingkhñium, ba ka jingkhñium ka wallam ïa ka jingkhuslai. Ka pynbitar wat ïa U Blei ruh, haba phi im tang ka jingkhñium. Nga ïohi don ki briew kiba ym hun ban bam ja lada khlem khñium, ym hun ban thiah khlem da ïoh khñium, ym hun ïano ïano shuh, ym suk ïano ïano ha ïing namar ba ym hun kumta. Nga shait ïohi don ki briew kiba kumta, ki bym sngewtynnat ban wanrah ïa ka ïing sha ka jingkmen, kiba sngewtynnat ban pyndap ïa ka ïing da ka jingkhñium. Ynda phi la bun kam ïa kaei kaei, phi shu bun kam ïa kaei kaei, phi shu sniew mynsiem marwei, phi shu khuslai marwei marwei ïa ka bym dei ei ruh em, ïa ka bym don dor ei ruh em, phi khuslai teng teng, phi khuslai sa ïa ka jingjaboh ka ïing, phi khuslai sa ïa ka jingbym don um ha ïing, teng teng phi khuslai ïa ka kali, teng teng phi khuslai. Nga shait sngew bitar ïa kane, ngan kren kham khor ïa kane ka por. Ïa kaei phi khuslai ïa kane, ïa ka shu tuh kai, ïa ka shu pynlyngkot kai ïa ka rta jong phi. Ka shu pynthut lut ïa ka ïing, ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen baroh kaba don ïa. Nga duwai mynta ka sngi ba phin nang ban jied ban ainguh ïa U Blei naduh dang khie haduh ban thiah. Ainguh ïa U Blei namar ki khun la jong. Ainguh ïa U Blei phi don ka ïing ka sem. Ainguh ïa U Blei phi don lok ka lok, phi don ki kmie ki kpa. Ainguh ïa U Blei phi don ki men ki para. Ainguh ïa U Blei phi don ka ïing ban shong. Ainguh ïa U Blei. Ngan ong kawei ka ktien ruh, balei phim ainguh ïa U Blei ba phi lah ban ïoh thiah mynmiet? Namar ki don ki bapli ki bym lah ban ïoh thiah, kiba hap ban donkam da ka sleeping pills, kiba klum har namar ba ka don eh ka jingeh ba kim lah ban ïoh thiah mynmiet. Balei phim nang ban ainguh ba phi lah ban ïoh thiah? Balei phim ainguh ïa U Blei ba phi don ka ïing kaba suk? Balei phim ainguh ïa U Blei kata? Ainguh ïa U Blei kiei kiei baroh. Wat jied ba phin peit tang ïa kaba sniew, ba phin khñium ïa kata. Jied ban ainguh ïa U Blei ba phi ïohi kiei kiei kiba khraw ba U Blei u leh ha ka jingim jong phi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Nga ïohi ba u Soitan u don jingïadei palat bad ki briew kiba khñium, ki briew kiba khuslai, ki briew. U don jingïadei bad kita, kynmaw U Blei um don jingïadei. Nga la pyni ïa phi ïa kato ka voice kaba 146 na kato ka kitab Ecclesiastes ba U Blei u don jingïadei bad ka dohnud kaba kmen. Um don jingïadei bad ka dohnud kaba khñium. Um don jingïadei U Blei bad ka dohnud jingmut kaba khñium. Nga ngam ïahap, ngam ïadei jingmut bad u briew ba khñium naduh nangstep. U ba ju don ka khmat kaba jrong kaba isngewsih, u ba ju ïaid. Ki ktien kiba mih ki dei kiba ju pynduh jingkyrmen beit. Ngam ju sngewtynnat kumta u briew. Nga kwah ba ngan ïaid bad ki briew kiba don ka jingkmen, kiba pynshlur, kiba ai mynsiem, kiba ainguh, kiba sngewkmen, kiba kren beit ïa kaei kaei kaba khraw ka jingim. Nga kwah ba na ka sngi phin nang ïa kata. Wat ju shong, me ngan ïathuh ïa phi, phi ïakynduh jingeh ka jingim ïa shakhmat. To ngan sa pyni ïa phi kata. Ha kane ka por ngan pyni ïa phi sa kawei, nga ngeit nga dang don por, ngan pyni ïa phi sa kawei ka ktien, ngan ong ïa phi. Kawei ka ktien ka jingjied ban, ka jingjied. Phi ngan kren ïa kane ka jingjied. Jied ban ngeit ruh. Jied ban ngeit, phin lait na ka jingkhuslai. Jied ban ngeit. U Habakuk ne ruh u jied ban ngeit. U pynkmen ïa lade ha khmat U Trai, u ong, pynban ngan shad kmen ha U Trai U Blei jong nga, U Blei ka jingpynim jong nga, U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga. Un pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ka skei bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka ba jrong. Ka mut u don ka jingngeit. Phi, ka jingngeit ka dei ka jingkren. Wat leit klet ïa kata. Ka jingngeit ka dei kaba kren. Sngap, ka jingngeit ka dei kaba kren. Phi ngeit ïa U Blei ba un leh kaei kaei kaba khraw, phi kren pat da kaei kaei kaba ïapyrshah bad ka jingngeit jong phi, kata ka dei kaba bakla. U Habakuk ne u jied ban kmen namar um ngeit ïa katu ka situation kaba u ïohi. Um ngeit ïa katu ka por kaba u shong, kaba u ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen, u ïohi ïa ka dieng dumbur, ïa ka dieng waiñ, ïa ka dieng olib. Um ngeit ïa katu, u ngeit ba U Blei ha kawei ka sngi un pynlong ïa ka kjat jong u kum ka jong ka skei bad un pynïaid ïa u ki jaka kiba jrong. U ngeit ïa kata. Bad haba u ngeit, u kren da ka jingngeit ba u dei ban poi shata. Nga kwah ba ngan ong ïa phi mynta ka sngi, leit ha ïing, shong ha ïing, balei phim kren? Ong, Trai, naduh mynta ka sngi nga ainguh ïa me ba ngan koit ngan khiah, ngan ïaid, ngan ïohi ïa ka kam bah ka jong me. Kren beit ïa ka ktien jong ka jingngeit, ka jingbha. Ïaroh ïa U Blei namar ka jingkhraw ka jong u. Kren shaphang U Blei ba u dei U Blei uba don bor. Phin ïohi tang shaphang ka jingkhuslai kan phet ïap na ka jingim ka jong phi. Hynrei teng teng phi duwai, phi kren tang ïa ka jingkhuslai ha khmat jong U Blei. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap ha. Teng teng ngi pynlong ïa U Blei tang kum ka dustbin. Ngi leit rah sha U Blei tang ïa kaba ïap, tang ïa kaba pyut, tang ïa kaba sma. Ngi leit bret ha U Blei tang ïa kaba jynjar, kaba khuslai, tang ïa ka jingkhñium, tang ïa ka jingeh. Phim tip ba U Blei um dei ka dustbin. U Blei u dei ka jaka kaba u shong, ha ka jaka jong ka jingkmen, ka jingsuk, ka jaka kaba khuid. U Blei u kwah na ki khun ki jong u ba kin dei ban leit man la ka step, man la ka miet, ïa ka ban leit ban ai ka jingïohi ha khmat jong U Blei, ban ainguh ïa U Blei kaei kaba u leh. Teng teng phi ngi leit ïathuh ïa U Blei tang ïa ka jingeh, kren beit tang ïa ka jingkhñium, tang ka jingpang, tang ka jingkhraw, tang ka jingduk, tang ka jingjynjar, tang ka jingïapait, tang ka jingïapra. Nga ïohi ïa kane kawei ka sngi ba ngi pynlong ïa U Blei tang kum ka dustbin. Ngi ïohi ynda ba la jam to ngi shu ïuh ka kjat, nangta ngi bret ïa tu ka ñiut, nangta ngi ïaid shakhmat. Wat leh kumta ïa U Blei. U Blei u dei uba khraw, U Blei u dei uba khuid, U Blei u dei uba kwah ban ïohsngew na phi ki khun. Ki khun ki jong u kiba u la pynim da ka snam ka jong u, bad na ka shyntur ka jong phi, na ka dohnud jong phi, ka dei ban mih ka jingïaroh, ka dei ban mih ka jingainguh, ka dei ban mih ka jingmane kaba shisha, ka dei ban mih ka jingktien jong ka jingngeit. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin jied ba ngin ngeit ïa U Blei namar U Blei u dei uba khraw. Phi, nga ïohi na ka Baibl, to ngin ïa pule khyndiat ïa kane. Nga ngeit ngan ïoh khyndiat ka por ïa kane namar lehse ngan sa bteng biang ïa kane kaba nga kren. Namar kane ka dei kaba nga kren ïa phi ba phin ïoh jingkyrkhu. Phi, une u briew, une u David uba thoh ïa kane ka Salm kaba 37 mynne, u ong wat pynkhuslai ïa ki briew kiba leh sniew. Une u briew u la ïakynduh ïa lade kawei ka jingïakynduh kaba eh tam ha ka jingim. Kata ka dei u phet ïap na u Saul, u leit rieh sha ki nongshun jong u ki Philistia. Ba phin da pule na ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 30, phi lap ba u leit rieh ha ka jaka jong ki Philistia. Bad ynda u leit rieh hapoh ka jaka jong ki Philistia, u ïoh jaka hangne ba ki ai ïa u kawei ka shnong kaba kyrteng ka Siklak. Bad hangta u ïalam ïa ki shipai ki jong u kiba u la ïalam, u la pynheh pynsan ki tnga jong ki, ki tnga ki jong u David ruh ki don lang. Bad nangta de, ynda haba ka la don kawei ka sngi, ki la shong, ki la kmen ha kane ka jaka jong ki Philistia. U David u kwah ban ïarap ïa u syiem Philistia, namar u don ha ka thma, namar ba u la ai jaka shong ïa u shipor, u kwah ban ïarap, hynrei ynda u leit ïaid ban leit kham jngai ban ïakynduh ïa u syiem Philistia, ki shipai Philistia kim treh ban pdiang ïa u David, namar ki ong, ngim kwah ïa ki nongwei ba kin wan ïarap lang ïa ngi, bad ki beh noh ïa ki. Bad ki la mih nangne da ka jingsngewrem, ki wan phai noh sha ïing ban ïoh ïa ka jingtngen. Kata ka dei ba nga kwah ngan ong ïa phi. Ngi ynda ngi ïakynduh jingeh habar, ngi kwah ban wan sha ïing namar ha ïing ka don ka jingtngen. Hynrei kan jia aïu lada phi ïakynduh jingeh shabar, phi wan ha ïing ka don pynban tang ka jingkhñium, tang ka jingkhuslai. Nga kwah ngan ong ïa phi, dei hangta ba ki briew mynta ki poi ka jaka kaba eh ba u Soitan u ïoh lad. Namar ka ïing ka khlem dei ka Eden, ka ïing ka dei ka dujok. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit pynlong ïa ka ïing jong phi ka dujok, pynlong ïa ka ïing jong phi ka Eden. Wat leit pynlong ïa ka ïing kaba dap da ka jingkhuslai, pynlong ka ïing jong phi kaba dap da ka jingkmen ka jong U Trai. Phi ïohi u David ynda wan phai ryngkat bad ki shipai jong u, ki tnga jong u ki don hapoh Siklag, ki wan phai ki ïaid ïa ka kjat tang para rangbah, para nongïalam shipai, ynda ki wan phai na jrong lum ki peit ïa ka shnong jong ki la thang da ka ding, ki ïing don shuh, ka mrad don shuh, ki briew don shuh, khun ki kti don shuh, ki tnga jong ki kim don shuh. Bad ka Baibl, phi pule na ka lynnong kaba 30 ka ong, ki la ïam haduh ba kim don bor shuh ban ïam. Katno ngut na pdeng jong phi phi ïakynduh ïa kata, ba phi la ïam haduh ba phim don bor shuh ban ïam, ki ummat jong phi kim don shuh, ki la tyrkhong, ki la rkhiang. Phi pule nangne, ka Baibl ka ong ki briew kiba ju support ïa u David ruh ki rah la ki maw, ki ong dei na ka daw jong me. Ka blame baroh ka jingkynnoh ka leit sha u David. Bad u David hangne u la poi ka jaka kaba u kthang. Kine ki briew ruh ki kthang, ki don ka jingkthang kiba u ïakynduh ka jingim. Hynrei nga shait sngewtynnat ïa kane ka ktien kaba shait ai mynsiem ïa nga. Nga ngeit ba phin pule bha ïa kane ka ktien. U David hangne u la dei ban poi ka jaka kaba eh, kaba nyngkong eh, u phet ïap. Um ïoh shong ha la ka jong ka shnong, um ïoh shong ha la ka jong ka ri, u shu phet ïap na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. U la ïalam ïa kine ki rangbah shipai, dei ma u ba leh bha ïa ki, dei ma u ba pynlong briew ïa ki. Hynrei mynta ynda ba ka jia kane ka jingduh noh jong ki tnga ki khun ba kim don shuh, ïa lade ruh u duh noh ïa ki tnga ki jong u, kine ruh ki duh noh ïa ki tnga ki jong u. Mynta kine ki briew kiba u la pynïeng, kiba u la leh bha ïa ki, kine ki kren pyrshah ïa u, ki shim sngewthuh ki maw ban lynthem maw ïa u. Namar ki la kthang palat na bynta la ka jingim, ki kynnoh ïa u David. Hynrei phi pule na ka ktien ka jong U Blei, nga sngewtynnat palat ïa kane ka kitab Samuel kaba nyngkong ka lynnong kaba 30. Da phi pule na ka dkhot kaba 6, phi lap ïa kane ka ktien, ka Baibl ka ong u David u la sngew pisa eh, naba kita ki paidbah ki la ong ban lynthem maw ïa u, namar ki mynsiem jong ki briew baroh ki kthang, uwei pa uwei baroh, namar ki khun shynrang bad namar ki khun kynthei. Nga kwah ba phin tip ïa kane. U David hangne ruh u la dei ban jied, ban kulmar, ban khuslai, ban leh lamir. Hynrei nga sngewtynnat ba u David u la jied ban ngeit ïa U Blei. Peit bha, Baibl ka ong kumne. Hynrei u David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai uba U Blei jong u. Ïoh bha ïa kane ka ktien, nga duwai ba U Blei un ktah ïa phi da kane ka ktien. Ai ka long ka nongrim. Ha ka jaka ba phin jied, ba phin tlot ha ka jingngeit, ba phin tlot noh ka jingngeit ïa U Blei hapdeng ka jaka kaba phi sah marwei. Leh ïa kaei kaba u David u leh. U David u la jied ban pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai uba U Blei jong u. Ha kiwei ki kyntien, u jied ban ngeit ha U Blei. Ba wat lada mynta nga la duh lut baroh, mynta ngam don ei ei shuh, ki briew kiba ju ïeit bad nga mynta ki ïeng pyrshah ïa nga, mynta nga sah marwei. Hynrei Trai, men ym ïehnoh ïa nga, ngan ïeng bad me da kaba nga jied ban ngeit ïa me. Nga shait ïoh mynsiem da kane bad U Blei, u David hangne u jied ban ngeit ha U Blei. Baibl ka ong u David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai uba U Blei jong u. Bad u David u la ong ha u Abiathar Lyngdoh, u khun u Abimelek, nga kyrpad ïa me, to wallam sha nga ïa katu ka ephod. Bad u Abiathar u la wallam ïa katu ka ephod ha u David. Phi tip u David hangne u la pynkheiñ khyndiat ïa ka aiñ jong ka jaitbynriew Israel. Namar ïa ka ephod ym ju dei ban phong ki briew, dei tang ki lyngdoh ban phong ïa ka. Pynban u David u la shim ïa kane. U shim noh na une u lyngdoh, u ai ngan phong ma nga. Phi tip balei? Namar une u Abiathar u dang samla. Ha ka jingpule jong nga nga lap ba u Abiathar u dang samla. Um sngewthuh ïa kata ka jingduh ïa ki lok, ïa ka lok, ïa u lok, mo, ïa ka tnga, ïa u tnga. U Abiathar um sngewthuh, um sngewthuh haba duh khun, haba duh ïa ka tnga, haba duh ïa u tnga, um sngewthuh. Phi, teng teng ki ba khynnah kim sngewthuh eh ïa ka jingïakynduh jong ki briew kiba la kham rangbah. Na kata ka daw u David hangne u ong ïa u Abiathar uba dang samla, u ong, ai noh ha nga ïa katu ka ephod. Wat lada ka dei ïa me ba men phong, hynrei mynta ka sngi ïa kane ka problem kaba nga ïakynduh ma nga, me mem sngewthuh. Na kata ka daw ai noh ha nga. Bad u shim noh na u Abiathar na ka kti ka jong u. U leit hapoh lyndet jong u mawsiang, phong ïa kane ka ephod, nga nud ban ong. Bad u dem khohsiew ha khmat jong U Blei. Phi tip u leh kumno? U David u la kylli na U Trai bad u la ong, lada ngan beh nadien une u paidlang, ngan lap ne em ïa u? Bad ngan ïoh biang ne em ïa kiei kiei? Nga sngewtynnat ba U Blei u jubab ïa u David, u ong, da shisha men lap bad da shisha men ïoh pat ïa kiei kiei baroh. Phi, lada u jied ban khuslai, lada u jied ban ïa ïam lang bad kine kiba ïam, lada u jied ïa ka ban ïa kawang maw lem bad kine kiba mut ban kawang maw, ngan ïathuh ïa phi, un jin da la duh lut syndon baroh ki tnga ki jong u, ki khun jong u, un ym lah ban long jingkyrkhu shuh sha kine ki para shipai jong u kiba blame ïa u. Hynrei namar ba u jied ban ngeit ïa U Blei ha ka por jong ka jingeh, u la lah ban duwai ha khmat jong U Blei. Phong biang ïa ka ephod. Nga kwah nga shait kren ïa kane ka khubor, hynrei tang khyndiat ngan shu ong ïa phi. Ka ephod ka dei ka jaiñ kaba U Blei u la buh, ka dei kaba don ki mawlynnai, kaba rem dor. Ngan ïathuh ïa phi, kaba U Blei u la buh ha ka kitab jong u Moses, ba dei u lyngdoh uban phong da ka, bad haba u duwai, U Blei u peit sha kane ka ephod bad un jubab. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, mynta ngi don ka jaiñ kaba kham rem ban ïa ka ephod. Bad kata ka dei ka jingpynim kaba ngi ïoh lyngba U Jisu Khrist. Ba phi ïoh ei ïa kane ka hok ka jong U Blei da ka jingpynim ka jong U Trai. Bad lada ka dei ïa phi ba dei ka jong ka jingeh, wat leit klet, shim ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Kup biang ïa ka jingim, dem khohsiew, wad ïa ka khmat jong U Blei da ka dohnud baroh. Ong, Trai, ngan ïoh biang ne em ïa kane kaba nga duh noh? Ngan ïoh biang ne em, Trai? Bad phin ïohi U Blei u dei uba lah ban pynïoh pat ïa kaei kaba phi duh noh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit jied ban khuslai, jied ban ngeit. Kata ka dei ka ktien. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi, jied ban ngeit. Jied ban ngeit. Namar lada phi jied ban ngeit, phin ïohi U Blei u don bad ki briew kiba jied ban ngeit. Mynne nga la ong ïa phi, jied ïa ka ban ainguh. U Habakuk u la jied ïa ka ban ainguh, ban kmen beit hapdeng jong ka jingeh, bad U Blei u don ryngkat bad u Habakuk. Phi ïohi hangne u David u jied ïa ka ban ngeit ha U Blei hapdeng jong ka jaka kaba sah marwei. Bad u la lah ban ïoh biang. Da phi pule lut ïa kane ka story, u David u ïoh lut. U ïoh lut ïa ki tnga ki jong u, ki khun jong u, u ïoh biang ïa ki tnga jong kito ki shipai bad baroh ka spah ka phew, wat la khlem duna ei ei ruh em. U Blei u lah ban leh kumta bad ki briew kiba jied ban ngeit, kiba jied ïa ka ban ainguh ban kmen. Hynrei lada phi khuslai, lada phi jied ïa ka ban sngewsih, phi jied ïa ka ban noh mynsiem, na kata kaba don ruh phin nang duh noh bad phin nang hiar, phin duh lut baroh khoit. Mynta ka sngi nga ngeit kane ka jinghikai ka la ïarap ïa phi. Ngin sa bteng biang ïa kane ka jinghikai bad nga kwah mynta ka sngi ba phin pdiang ïa kane ka ktien namar ka long ka jingkyrkhu ïa phi nangne shakhmat. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Ai U Trai un leh kaei kaei kaba khraw ka jingim ka jong phi. Jied ban kmen naduh mynta ka sngi. Ïaid shakhmat bad U Blei. Wat sngap ïano ïano ruh. Wat leit sngap ïa kaba pynduh jingkyrmen ïa phi. Jied ban ngeit ïa U Blei. Peit sha ka ktien ka jong U Blei. Sngap ïa kane ka jingkren kaba nga kren. Kan ai mynsiem ïa phi. To ngin ïa duwai bad phi ïa kane ka por. Ko Trai, da ka jingngeit nga kren nangne, A Blei, nga da duwai men ai bor ïa kine ki briew. Trai, sawdong jong ki ki la dei ban khuslai. Hynrei Trai, mynta ka sngi nga la pyni ïa ki ba ki dei ban jied ban kmen, bad ban jied ban ainguh, ban jied ban ngeit ha me kein Trai. Bad A Blei ba ïeit, nga da ngeit kin ïeng joit, kin ïoh biang ïa kiei kiei kiba ki duh noh, kin im ka jingim kaba pynkmen ïa me kein Trai, ba kin pynsngewbha ïa lade ïa me ko Trai. Men ai ki ka jingkwah ka dohnud ka jong ki. Trai, nga ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh, ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi. Ngeit kane ka jingkren kan kyrkhu palat ïa phi. Ïai sngap bad ïai sngap ïa ka. Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.